Ka sorkar pdeng ka la pyntip ba ka la dep ban bei tyngka na bynta 22 tylli ki AIIMS ba thymmai ha kylleng ka ri lyngba ka Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Yojana. U Myntri ka tnat korbar ri u Dr. S. Jaishankar u la ai jingkren ha baroh ar tylli ki ïing dorbar thaw aiñ Parliament mynta ka sngi ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman ha Bangladesh. Ka sorkar pdeng ka la pyntip ba haduh 1 klur 92 lak tylli ki SIM card la dep ban block ha kylleng ki bynta jong ka ri ban teh lakam ïa ka jingkynrei ki kam sniew lyngba ka cyber. Ka sorkar pdeng hynne ka sngi ka la ong ba ka ri ka la sakhi ïa ka jinghiar arsut ha ka left wing extremism lane ka LWE ha kine ki 10 snem ba la leit. Ha ka lympung Paris Olympic 2024, u Avinash Sabil u la thaw history hynne ka miet na kaba u la long u nong India ba nyngkong eh ban poi sha ka final jong ka men's 3000 meter steeplechase.